khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi da pyrkhat ba i Bah Best, u Best tang hapoh ka shnong. Hynrei ka society hi tang ka jaitbynriew ka jong ngi ki phai khmat sha i Bah Best kum uwei na ki nongïalam uba lehse imat U Blei u la pyrsad mynsiem ïa u rangbah ba un leh kaei kaei kaban pynsah nam ïa lade, kaban pynsah ngut ïa ki riew paidbah jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ba hapdeng jong kine ki khyndiat por phi la ïohi kumto ka jingïaid lynti. Ki kynhun bapher bapher bad ki nongshong shnong bapher bapher ki ïoh mynsiem na une u rangbah. Da ka mynsiem kaba sngewkhia bad ka pynkynmaw ïa nga ïa kito ki sngi kaba ha kito ki por kiba dang don kito ki jingïaid lynti jong kito ki agitation bapher bapher. Ka jingmih jong Bah Best ka pynrhem ïa ka jingïaid lynti jong kito ki jingïaid lynti kaba ngi la mad ha ki sngi ki por ba la leit. Bad kaei kaba nga kynmaw sah haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ngan shu ong ïa phi, ha kawei na ki public speech ka jong i, i ong ba lada nga leit makna sha patok ngan leit kum hero. Kane ka kyntien ka pynkynmaw ïa nga mynta haduh kine ki sngi, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga ong imat ka la don ka maya re aïu re aïu ïa kaba i Bah Best imat i mih na kane ka sla pyrthei, i leit noh na kane ka sla pyrthei da ka jingbym poi pyrkhat. Kata ka dei ka maya kaba nga shu sngew ha lade shimet ba i leit noh na kane ka sla pyrthei kum u hero uba la ïeh noh shadien ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ïa i men kmie, i bahaïing basem, kyrpang ruh ïa ka shnong Khutmuri kiba ki la mad ha ka jingïaid lynti ka jong ki lem bad ki kam shakri ki jong i Bah Best ha ka imlang sahlang bad kumjuh ruh ha ka constituency Mawlai hi baroh kawei. Ka jingshakri jong i Bah Best kat kaba ngi lah ban tip jar jar ka jingshakri ka jong i. Ym dei tang ha kine ki khyllipmat kaba mynta kat kaba nga lah ban kynmaw. Shibun ki kam kiba i la leh ha kine ki sngi ki por ki snem kiba la leit. I la long connect bha bad ki shnong kiba pher bapher. I la ïoh bha ïa ka jingïeit jong ki nongshong shnong, jong ki nongïalam shnong ruh. Hynrei kum u riew rangbah bad kum u briew uba kit babah ïa ka imlang ka sahlang, kin don hi ki jingduna hangne hangtai. Kata ki paidbah kim dei ban sngewthuh bakla. Namar kata ka dei ka jingim briew. Bad ngi ruh ngi ïeng hangne kam shym dei ba ngi long ki briew ba la fit ban ïeng ha khmat jong paidbah. Ngi don ha ka jong ka jingduna. Baroh hi kiba kit babah ïa ka imlang sahlang kin kit beit shi rynjang kita ki jingduna. Hynrei ki paidbah kim dei ban sngewphylla ïa kata. Ki dei ban ïamap ïaklet ïa kiei kiei ki jingïaid lynti kaba i Bah Best kum u shakri uba la shakri ïa la ka jong ka shnong ka thaw. Bad kane ka jingïaid lynti ka jong i Bah Best, bad nga sngew ban ong ba na ka liang ka seng samla Mawlai Pyllun ngi ïoh mynsiem bha ha ka por kaba ngi pynkhie im ïa ka seng samla Pyllun. Kane ka ïing ka sem ngan ïathuh ïa phi ka dei kawei na ki shlem ba saiñdur ïa ka seng samla Mawlai Pyllun ban pynkhie im pat ïa ka. I Bah Best u dei uwei na ki riew rangbah ba ai mynsiem ba ïadon ryngkat ryngkat bad ngi. I Bah Best u synñiang ba i la noh sha ka imlang sahlang, ym lah shuh ban klet ïa ka jingïaid lynti ka jong i. Bad nga nud ban ong ba ka jingïaid lynti jong i kum uta u shakri paidbah lem bad ka kam shnong ka long ba i tip ma i bad ka executive committee jong ka shnong. Naduh iba rit eh haduh iba heh eh, kata kaba mut naduh grassroot, ka jingeh jong ki nongshong shnong, tip u nongïalam shnong, kata i Bah Best. Ryngkat bad ka EC ka jong i, namar ki dei ma ki kiba kit babah ïa ka imlang sahlang hapoh shnong hapoh thaw. Ki briew kiba kit babah ïa ka imlang sahlang lem bad ka shnong ka thaw, ki tip ïa ka jingeh jong ki shnong ka, jong ki nongshong shnong. La ka dei uba duk ba suk, la ka dei ïa uba khraw battery, la ka dei ïa kano kano ruh kaba kylluid jingeh hapoh shnong, kin hap ban phai khmat sha u Bah Best kum u nongïalam shnong, kin hap ban phai khmat sha ki nongïalam shnong. Namar dei ma ki kiba kit ïa ka eh ka shon, dei ma ki kiban hap ban shah ïa ka jingeh, dei ma ki kiban shah kit jingkhang mynmiet mynmiet lane shiteng synñia na ka bynta ka jingeh jong ki nongshong shnong. Kata ka dei u synñiang uba ki nongïalam shnong ki mad. U Bah Best dei uwei na ki riew rangbah uba la ïaid lynti ïa shibun kine ki jingïaid lynti ban long kum u shakri paidbah. U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ïing ka sem. Nga ngeit skhem ba ka nam ka burom jong i Bah Best kan ïai sah junom la junom, kan ïai sah pateng la pateng, bad kan long ruh ka nuksa ïa ngi ki khun samla ban nangne shakhmat ngi dei ban ïohi ïa ka jingïaid lynti jong i Bah Best. Ngin hap ban bud ïa ka jingjia jong i Bah Best. Ka shnong Thutmuri ka la duh noh ïa u Richard Barabba palat. Ba la lah ban kit, nga kyrmen skhem ba ka executive committee jong ka shnong Thutmuri ba la duh noh, hynrei phim dei ban duh mynsiem. Ngi ngeit skhem phin bud ïa kine ki footstep kaba i Bah Best Kurbah i la leh na ka bynta ka shnong ka jong phi. kin bud ïa ka nuksa kaba bha kaba i la leh na ka bynta ka imlang sahlang. Nga dang kren ha ki media ba dei uwei na ki rangbah uba shlur shisha ban ïakhun ïa kane ka jingkyrhai jong u drugs hangne hapoh shnong Pumuri, kumjuh ruh shnong Mawlai. I dei uwei na ki rangbah iba la kren ïa ngi, i ong ba ka mat kaba ha khmat eh ka shnong Mawlai mynta ka long ba ngin rat shuwa ïa u drugs namar ba ngin isynei palat ïa kine ki khun samla. Ka jingleh jong i Bah Grace na ka bynta ban leh ïa kane ka kam radbah kam dei ba isih ïa kito ki briew kiba ngat, lane kito ki khun samla kiba ngat, lane kiba ngop ha u drugs. Hynrei i kwah ïa ka jingkylla jong kito ki khynnah samla, i kwah ban ïohi ïa ka dur ka dar jong kito ka ïing ka sem ba kin suk kin saiñ. Bad ïa ngi ruh i la kren ïa kata ka kyntien ba ka seng samla Pyllun ryngkat ka jingïatreilang jong bad ki dorbar shnong bad ki seng bhalang bapher bapher, ka thong kaba ha khmat, phi dei ban phai khmat sha kane ka jingjlei jong kane ka jingsniew. Hynrei mynta une u rangbah uba long u nongai mynsiem ïa ngi u la leit noh. Nga ngeit skhem kine kin sah hapoh ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, kin sah hapoh kata ka jingïaid ka lynti jong ngi, kaei kaba ngi dei ban leh. Bad ngi kyrmen skhem ba kin mih ki rangbah kiban replace ïa i Bah Grace. Kum u rangbah uba kit ba bah ïa ka ïing ka sem, kaba nga itynnad ïa i Bah Grace ka long ba ym dei tang ha kane ka kam shakri, hynrei kynmaw ba ka kam shakri Blei ruh, Bah Grace u dei u briew uba pyndem bad uba tip ïa U Blei, uba shaniah ha U Blei ïa ka jingïaid lynti jong u. Katne ka long ka man ka ïing ka sem, katne ki heh ki san ka ïing ka sem, katne i mynkmie jong i ka ïing ka sem, ka kur ka jait ka jong i. Namar Bah Grace u pyndem ha ka jingduwai na ka bynta ka jingïaid lynti ïa ka imlang ka sahlang. Na ka liang ka seng samla Pyllun ka ai ïa kane ka kyrwoh sngewlem sha ka ïing ka sem. Wat duh mynsiem, i Bah Grace in sa nang kyrkhu ïa phi na shalyndet na ka bynta ka jingïaid lynti jong phi, ïa ka jingim jong phi kum ka ïing ka sem. U Blei un don ryngkat bad phi, ka imlang sahlang kan don ryngkat bad phi, ka shnong Pynmuri kan don ryngkat bad phi. Kumba phi la shakri ïa ka shnong Pynmuri lyngba i Bah Grace, ka shnong Pynmuri ki kynnoh ïa noh, ka society jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei kynnoh ïa noh ïa phi. Ngi kitbok kitrwiang ïa baroh kiba don mynta ha kane ka step, ha kane ka sngi kaba mynta, ba kin ïadon barabor ha kane ka step. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, Bah Grace leit suk, to kyrkhu kyrdoh ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Te, ngi pynbeit pynbiang na ka bynta ka Ri Hynñiewtrep, ngi la dep ban thoh lypa, kaei kaba long ka nang kren hangne ka long kaba, ka nang kren. Ngi ki nong Mawlai, bad na ka sur ka Hynñiewtrep, ngi pynpaw ka jingduh kaba khraw bad kaba sngewsih ïa ka jingthap sngewsih jong i Bah Grace. Hynrei ka Ri Hynñiewtrep ka donkam ïa i ha kum kane ka saw ka saiñ jong ka jaitbynriew. Bad ban kynmaw hangne ba i Bah Grace i long shisha u briew uba don ïa ka mynsiem kaba shynrang bad ba shlur, u long shisha u briew uba ïeit ïa ka hok bad ka jingshisha, bad ïa ka jingïaid lynti jong, ïa ka jingïaid lynti jong i. Sngewbha ba une u rangbah u long kat u rangbah ban pynsalia ban kren ïa ka jingshisha ha kaba paw, ïa ka jingim, bad u long shisha u nongïalam ba jingshai. U ai mynsiem ïa ngi bad ka jingthrang noh jong i ka long ka jingduh kaba khraw, ym tang ïa ka ïing, hynrei ïa ngi ka Ri Hynñiewtrep bad ka jaitbynriew baroh kawei, bad ka jingthrang jong i Bah Grace ka la pynkhylli haduh katta katta ïa ngi ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Bad na ka liang ka sur ka Ri Hynñiewtrep, ngi ai ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem, khamtam ïa ki kurim bad ki khun. Ai ba U Trai un ai ka jingkyrmen bad ai bor ïa ka ïing jong ki. Jingkyrkhu na shalyndet bad kyrkhu ruh U Blei haduh ïa ki Bah Grace ba kin leit suk. Ai ba ka mynsiem jong ki kan ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba jingkyrkhu. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Don ha i ha ka sngi Friday mynta, 24 tarik. Nga la ïoh ïa ka phone call na i Bah, i Babu Tuli, iba sah marjan bad i Bah Grace. I la phone ïa nga, i la pyntip ban ong ba i Bah Grace im don shuh. Ka long kaba pynïoh shock ïa nga haduh katta katta. Ngam sngewlah ban ngeit. Hadien 5 minit nga phone ka la biang ïa i. Nga ong, katto ba phi phone ïa nga mynne ka dei kaba shisha ne kumno? Hadien ba ma i i la confirm, i la ïathuh ïa nga ba u doktor u la wan. Bad la ai ka confirmation ba i Bah Best i don shuh, nga sa wan ban mareh hangne ba kin ryngkat lang bad kane ka ïing ka sem kaba la lait kane ka jingjia ka SOC. To ngim lah ban ngeit, ngim sngewlah shisha ban shim ïa kata ba ong ba i Bah Best i don shuh. Hynrei na ka liang jong ngi, i ba shipara i Bah Best, i don tang kawei ka kyntien kaba ngin ai sha i Kong Bani, sha ki khun baroh, ba kata ka long kaba leh U Blei ka dei kaba bha suda. Ngi hap ban shim ïa kata namar ba ngi long kiba ngeit ha U Blei Trai Kynrad. Ngan kren khyndiat shaphang ka jinglong Bah Best ha ka jingïadei ngi kum shipara. I Bah Best na ka kpoh jong i ïeit, i long ma i u khun shynrang banyngkong duh na ngi baroh shipara. Ha kine khyndiat snem, kumba saw ngut na ki kmie jong ngi ki la khlad noh, bad mynta ki don sa tang arngut, kata i Ma Deng napoh Laitkor bad i Ma Kim napoh Umjaiur. Ma ki ruh ki la don hapdeng ka jinglong tymmen. Kumta kaba bun hi ka kam ngi hap ban phai sha i Bah Best, iba la shim ïa ka bynta kum u hynmen rangbah bad kum u kmie ban peit lem ïa ka thiah ka shon, ka eh ka bam ma ngi kum ka ïing ka sem ïakynduh. Te ma ngi ki para ki pyrsait ba don nadien jong i, ngi ju phai sha i barabor ban ong ba, Bah Best, ka jingdon lang jong phi ai mynsiem shisha ïa ngi. Kaei kaba la jia ha kane ka 24 tarik ka long ka lyngkor kaba i Bah Best i la kit baroh shi katta, kynsan kynsan i la ïehnoh, ba i la pynshet ha ngi ki para ban shim ïa kane ka lyngkor kaba khia haduh katta katta ban pyntyllun, ban pynïaid beit ïa ka kam ïing kam sem. Hynrei ngi ngeit skhem na ka jingïasaid lem jong i Bah Best, kaba ngi ngeit skhem i la don ha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ngin sa lah ban pyntyllun ïa kine ki kam kiba ïadei bad ka ïing ka sem bad ka kur ka jait ka jong ngi. Kawei ka quality ngan ym kwah ban kren jrong namar kumba i chairman i la ong ba ka por kam shah ba ngin kren jrong. Kawei ka quality kaba i Bah Best i don, ka long ba i don ka mynsiem ban ïarap. Ngi ju shem barabor haba ka don kano kano ka jingjia kaba sngewsih hapoh i ka ïing ka sem jong ngi ki para kurbah. Khamtam haba don ba khlad, teng ngi kham duna ka jing ban ïa sei pisa ban ïa pynmih, ban pyndonkam ïa kata ka jinglut jingsep. Bunsien Bah Best dei ma i ba kloi ban kit ban bah ïa kata ka jinglut jingsep na ka bynta ban da ïa ka burom jong ka ïing ka sem. Mynta ngi la duh noh ïa une u hynmen ba don ïa kata ka mynsiem ban ïarap shisha na ka bynta jong ngi. Te ngi sngewthuh mynsiem haduh katta katta. Kaba ar, kaba ngi i ka long ba i Bah Best i long briew ba long discipline bha ha ka kam im ka jong i. I ju sngewtynnat bha ban leh kine ki jingkilan met. Bad dei na kata ka daw ba ma ngi kum ki para ki pyrsa ruh mynta ngi pyrshang ban bud ïa ka lynti jong i, namar ngi i ba ka jingkloi jong i ban leh ïa kane ka jingkilan met ka long na ka bynta ba, na ka bynta ka kut ka thiah ka jong i. Khyndiat ngin phai sha ka jingïadei jong i Bah Best ha ka shnong ka thaw. Ngi la ïohsngew na ki nongkren kiba ha shuwa naduh i secretary jong ka shnong. Ki la ïathuh ïa ngi ba i Bah Best naduh mynshuwa i la long uba participate bun bha ha ki kam jong ka shnong. Bad ma ngi kum ka kur ngi dap da ka jingsngewkmen bad ka jingsngewsarong hadien ba i Bah Best i la ïoh ban shimti ïa ka kam rangbah shnong ha kane ka shnong jong ngi, da ka jingïeit kaba ki paidbah jong ka nongshong shnong jong ka Pumuri ki la pynibit ban pynkhamti ïa ka kam rangbah shnong. Te kum uwei na ki para kur ngi sngewsarong shisha ïa kane ka achievement kaba ma i la leh, bad ngi i kaei ka kam ba ma i la leh ha ka por ba ma i la bat kum rangbah shnong. Kiba kren ha shuwa ki la pynsngew ba ka Bah Best ryngkat bad ka komiti shnong ki don kata ka determination ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew kiba don hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Bad ngi i ba kane ka jingtrei shitom jong ka komiti shnong hapoh ka jinglam jong Bah Best ngi la achieve haduh kumba 80 ne 90% ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew. Kane ka long kaei kaei ka nuksa kaba ma ngi ngi hap ban bud ïa kaei kaba i Bah Best i la leh. Nangta ngi i shuh shuh ïa ka jingpynlong jabieng jong ine i hynmen jong ngi ba la leit noh shuwa jong ngi. Khamtam ïa mynshem snem ha ka por ba don ka lockdown. Ha ka por ba don ka lockdown namar bun ki para nongshong shnong jong ngi ki don kiba dang duna ha ka ïoh ka kot. Ma i ryngkat bad ka komiti ki la pyrshang katba lah ban ai jingïarap ïa ki marbam bad kiwei kiwei ha kum katu ka por ba don ka lockdown mynshem snem bad kumjuh mynta u snem. Te kine ki long ka jingpynlong ka jabieng jong ngi ban pyntreikam ïa ka policy jong ngi hapoh shnong jong ngi. 23 tarik September 2021. Ka message kaba i shai phah lyngba kane ka good morning greeting ka ong kumne. Stop waiting for better days to come. Instead, May today the best day you have. Ai ba kane ka khubor ba khadduh jong i kan ïai sah ha ki jingmut ki pyrkhat jong i kiba don hangne kum ki kyntien phira katba ngi dang sah ha ka sla pyrthei. Khublei shibun. Shuwa ban nang pynwai noh, tang ngan aiti shisyndon ha ka Balang Katholik ba kin pyndep ïa ka niam barukom katkum ba pynïaid ka Balang Katholik. Te na ka liang ka jingkren pyndonkam ba khadduh ïa i Bah Best ka la kut.